Ym don jingmap, ym don kam blood money, ong u hynmen jong u nongshah pynïap ha Yemen, hadien ba la pynjlan ïa ka jingphasi ïa ka nurse na Kerala. La buh por ban phasi ïa ka Nimisha Priya ha ka 16 tarik u July, hynrei la pynsangeh noh da ka sorkar Yemen hapdeng ka jingpyrshang kaba jur na kiba ha ïing ha sem jong ka ban pyllait im ïa ka. Hadien ba ka sorkar Yemen ka la pynkynriah noh ïa ka jingpynïap ïa ka nurse na India, ka Nimisha Priya, halor ka jingkynnoh ba ka la pynïap briew ha Yemen, ka nusip jong ka ka shong ha ka longïing jong u nongshah pynïap, u Talal Abdo Mahdi. Hynrei ka longïing jong u Mahdi ka la ong ba ka hok kan jop wat lada ka sorkar Yemen ka pynslem. Hadien ka jingpynkynriah phasi ïa ka Nimisha, u hynmen jong u Mahdi u la ïathuh ha ka BBC Arabic ba ka ïing ka sem ka dawa ïa u Kaisas ïa ka kyntien aiñ jong ka niam Islam kaba thew ïa ka nongrim jong ka jingpynshitom na ka bynta ka hok kaba dei ban pynïap beit ïa ka Nimisha. U la ong ba ka longïing kan ym map ne pdiang ïa ka blood money wat lada ki siew kylliang ban pynim ïa ka jingim jong ka. Uwei u nongtrei jong ka Save Nimisha Priya International Action Council u la ong, mynta ka kam ka don ha khmat jong ka longïing jong u nongshah pynïap. Ka dei ka kam kaba khraw ban pynlong ïa ki ban map ïa ka kam runar kaba shyrkhei. Ngi hap ban burom ïa ka longïing jong u Mahdi bad ban sngewthuh ïa ki jingsngew jong ki. U nongtrei jong ka imlang sahlang, u Samuel Jerome Baskaran, u la don bynta ha katei ka jingkren ha kine ki san snem ba la dep. U la ong ba ka jingpynkynriah ïa katei ka jingshah pynïap ka dei ka jingai sngewbha kaba khraw ïa ka India na ka sorkar ha Yemen. Ha kajuh ka por ha Kerala, u dkhot jong ka RJD National Council, u Salem Madavoor, ha ka sngi ba saw u la ujor sha u heh pulit jong ka jylla da kaba ong ba ki don ki briew kiba pynmih ïa ki jingkren beiñ ha ka page Facebook jong u hynmen jong utei u nongshah pynïap, bad katei kan ktah jur ïa ka jingpyrshang ban pyllait im ïa ka Nimisha.